Flash pun pi parlok borok baju page persian yang kene ka channel mau benar. De parlok borok mentang wan raj pi tip pi ya kene ka weekend notice kwai dok kha jong iba tia sleng dok bat kum juru ka jing the dok kha jong iba es ba tia sleng dok ha kene ka pung han nong rangoi. Kene ka ji ka kwai dok kha kelong ka biang hanam ta jong pi ban chi menta nomar ka bairung lan ka bai tiket kelong tang khalai sepatingka hari pinyo e kila kadu enriu teli kila kamtam ka baning kong nei pinyo hadu san lak bat ka ar ar lak. De to gina ngap bangan pulis pi maka ya kene ka ji ka kwai dok kha ka ba het ba ha ka khat khandai dari kene ba chpo arjar pho sau de sa pe jo yak ni ka video the do kha da iba yes kelong ba I hun shisha bat bang shisha ki do kha ki ba he bat ki ba piang bha bat khwai nak ta jong phi ki par lok rawan bat kum ju ru ka lok ki dro tang ya ngap bangan sa pulis phi kham tam ka lok ki dro ru kelong ka ba het ba ha ka te ka sngi kaya kop khwai do kha pala panya iba si mar banyang bat ba ts leng do ka jaka ka dehan nong rangoi lat panarim pung ba du jeremy changoi sim Hakmat Yeo Dongki Ingding Harut Surok National Highway dan Ti Mairang Sha Patarkma East and West Khavil District. Dekatarik kan deha kakat kendai tarik kuna bichpo arjar khosau bat ka postang khwai klong kendai steng men step hadu lai beji jan mit. Ka dot ket klong tang khalai spating ka shiru yang uwe khwai. Ka pung ka don tang ka we ka bahe bat ka bajrong ma. Deka pas kilong kumne ka baningkong phadu sanlak ka ba ar lak Kabalahe du kaban riu mar silak kemur ki silak ki don du sauteli pertang kabaningkong baar baningkong sanlak ber kebar arlang kabanyau penyo lai pojar keba praj pojar keba kendai pojar keba chporu chpojar na lorkni price keba he cheneng inja pe du ki constitution price serum hadu ar pauteli ki constitution price penyo mar lai hajar tingkang de haka tega si gron ka lok kidro ka baningkong pinyo da ka olto kitan ran new lan ka pisa arlak san hajar tingka ka baar pinyo da ka pisa chilak tingka ka balai pinyo da ka pisa san hajar ka basau pinyo da ka pisa ar hajar pat ka dot ket kalong tang lai spa tingka shi tiket la da kit ar tiket kan long san spa tingka ar tiket pat ka por panila kaya kan ka lok kidro kan de be haka por ar steng jan mit de porbu jaka kan long khat ar baje min sngi ha ka khat patrik nai ba chpo ar sau dau sik ne urwiang khwai la don ki ba pen kenya ka por bu jaka and di beta ket kemut khat patrik kemut tito ding and bu jaka acham bu jaka ha kan ka pung nong rangoi om sha bandi jing di ki bana bar klem dayo jing bet light no tang ki ba diwi di khnyang ba tiar khwai de ente do kha prak win pal ha ka khatwi trik nai ba chpo ar sau por man step kamot lat kini kido kai bang apa EP kini do kai bla tap dap the da kino penya ha kan ka pung kido kai ba biang ba pitip hi du kom the do kai ba tias long ka ba I chong kun ba I chong nia ba I hun chi chai kido kai yang ba he ba buon ba te la kiwa kwa ban tip hamne sa pun ni kinom ba kendai lai run riu nyo not san nyo kne kendai lan ni nyo not pra san lai pra nyo kendai dengan ngai pilih ti baro kan ka jaka ka dai Eastern West Khavil District nong rangoi atan dongki inding lat narim te pangkane hi ngaji pentim chonga te pisialek baro sha ka je ko khwai do kha bala punya di baki as ding do sha lat penarim nong rangoi te khalai spatingga pinyo hadu enriu telikilak saut liki cilak san lak ka ba aningkong bat ar lak ka ba ar kunjut ni ki pawajar te kalong ka ek ba biang manam ta jong ti bane cimenta parlok lawan talet khnang la si sajan kemut next si sajan khat khandai terek hal nong rangoi lat narim pada cimenta ya kan ngaji ko pai do kha ka hit pat ka bas hadu takta kunjut ka lok kidro da ka brand new auto kiten nane ka pisa ar lak tan pawajar live pa tingka tiket te kublesh bun ni na pe kut ya kan ka video thai do kha nok nya ha kan ka pung kublesh bun Ayo, ini lo kemen lang, ini price. Nah, kita di. Ya, kadang dahi kita price. Tapi dok ha.
Yang nữa lên lừng rung. Bak loi bang. 14 poin. 14 dah. Kami sudah di 14. Ada saudara tadi orang buat dia dalam pedbak dah. Kapras. Kalau nama boy. Kapras.